Ka jingïalap election ha Ïew Nongstoiñ mynta ka sngi 17 tarik ka la shongshit bha na ka jingwan tur jong ki paidbah nongkyrshan. Ha ka jingpynshai paidbah jong ka HSPDP la ïoh ïa ka jingkren na u Bah Methodius Dkhar, MLA ka Mawshynrut, bad ka Kong Badariti Lyngdoh Nonglait, ka kyrtong jong ka party. Ha ka jingpynshai paidbah, kitei ki kyrtong ki la pynsngew sha ki paidbah ïa ki nongrim ba ka party ka ïeng naduh ba la sdang ban seng ïa ka. Ki jingkynnoh ki jong ki. Bad kane ka party kaba dang thymmai kaba mih mynta la kumba ar snem lai snem duna ba ka mih kane ka party. Bad ki nongïalam jong kane ka party haba ki leit ban ïeng ha ki rynsan bapher bapher, ki ong ba hana ba kane ka party la saiñdur da kata ka saiñdur Blei. La saiñdur ïa kane ka party lyngba ka saiñdur Blei. Haba ki nongïalam ki kren kum kita ki kyntien, ngi la khmih lynti ba ki nongïalam bad ki nongïalam jong katei ka party ba kin leit sha u paidbah ba kin kren da ki ktien kiba don akor, ki ktien kiba jai jai, ki ktien ki jingïeit kiban ïalam ïa u paidbah. Bad ngi khmih lynti ruh ïa kitei ki nongbud jong katei ka party ba kin long kita ki briew kiba burom lem ïa kiwei. Hynrei kaba nga sngew lyngngoh ban ïohi ha kine ki sngi ba ki nongïalam jong kitei ki party ka long ba ki sdang ban kren khlem akor wat ïa ki nongïalam shnong, ki sdang ban kren khlem akor wat ïa ki nongïalam balang, ki sdang ban kren khlem akor wat ïa kitei ki nongïalam jong ki seng bhalang bapher bapher. Bad ki sdang ban kynnoh wat ïa kitei ki nongïalam niam bad ki nongïalam balang ba o hana ki dei tang kitei ki nongsamkiad ha ki por election. Nga sngew kine ki kyntien ki pynjem daw, ki pynjem rngiew ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Ngi burom ïa kine ki riew rangbah, hynrei kine ki nongïalam jong kine ki seng ki kren pynban ïa kita ki kyntien kiba pynjem daw bad pynjah burom ïa kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad kaba kham sngewphylla shuh shuh ka long ba kane ka party ka don ïa kata ka jingsngew ban ong ba hana kita ki party kiba wan ban ïasoh bad ki, lane kita ki paidbah kiba kyrshan ïa kane ka party ka jong ki, lane kiba don ha kane ka party ka jong ki, hana ki dei tang ma ki kita ki riew hok, ki dei tang ma ki kita ki riew khuid, ki dei tang ma ki kita kiba bit kiba biang. Katba kiwei kiwei pat de ki nongshong shnong ki bym dei ki nong kiba ki kyrshan ïa katei ka party, ki dei tang kita ki stait, ki dei tang kita ki skop, bad ki dei tang kita kiwei kiwei ki bym donkam ha kane ka jingim, ha kane ka imlang ka sahlang. Hana kita kiwei kiwei ki bym dei ïa ka party ka jong ki, ki dei tang kita ki riew bamsap, ki dei tang kita ki riew bamklop, ki dei tang kita ki riew shet kylla bad kiwei kiwei. Nga sngew lyngngoh ba ki kren kum ïa kine ki kyntien haba ki ong ba kata ka seng ka jong ki ka dei kaba la wan da ka saiñdur Blei. Bad haba ki kren kum ïa kitei ki kyntien, nga ngeit ba kin ym klet ïa ka jingthoh kaba ong ba phim dei ban ïa bishar para ma phi. Ai utei u panajrong un bishar, phim dei ban ïa bishar para ma ngi. Ka kyntien ka ong ba phi dei ban ïa ïeit para marjan, phi dei ban ïa burom para ma phi, phi dei ban ïa long kawei para ma phi. Kata ka dei ka kyntien bakhuid, kata ka dei ka jingthoh. Bad kaba ngam sngewphylla shuh shuh ko paralok, ko nongshong shnong, kane ka party ka wan ban kular ki jingkular kiba har rukom. Hana ka dei kata ka party kaban sa beh noh ïa ka jingduk. Ka dei kata ka party hana kaban sa ai kam lut ïa baroh. Ka dei kata ka party hana kaban sa trei khuid bad kan trei kitei kam kiba khuid, kabym don kabym sap kabym pong. Nga kwah ban kylli ïa kitei ki nongïalam kiba ong hana ba ngin beh ïa kata ka bamsap bad kan don kata ka jingsynshar kaba khuid. Hangne hapoh Nongstoiñ jong phi don san ngut kiba apply ïa ka tiket. Don san ngut kiba apply ka tiket. Hynrei uba ïoh ïa ka tiket u ïoh da u briew uba khlem apply ïa ka tiket. Hato phi ong kata ka dei ka jingtreikam kaba khuid? Ka dei mo kaba khuid? Leit apply san ngut, ïoh pynban da uwei u bym khlem apply. Lada kum kane ka saiñ pyrkhat ka rung ha ka jingtreikam ka jong ki, lada ki ïoh ban synshar lei lei, kaei shuh kaban jia ko paralok? Wat tang ita ki san ngut kiba apply ïa ka tiket ruh khlem ai kita ki san ngut, la leit ai pynban da no ïa no. Lehse kumba ong ka ktien phareng, la shu ai backdoor lane la shu ai da ka jingkhang nadien. Te phi shaniah ko paralok ba kan dei kata ka party kaba khuid? Phi shaniah ne em ko paralok ba kan sa trei khuid kum kata ka party? Ka pynpaw hi na ïing hi la sdang ka jingbamsap, na ïing hi la sdang ka jingleh thok, na ïing hi la sdang ka jingleh shukor. Ka jingpule ka jong nga ba nga dep ïa ka master degree ïa ka subject English, Ka post graduation diploma ïa ka mass communication. Hynrei kita kim don dor lada ngin don ïa ka mynsiem ïadri kaba shisha bad ïa ka jingshemphang kaba u Nongthaw un ai ïa ngi ba ngin shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga khynñiuh, nga tieng ba ngan ïeng ïa kane ka jaka namar ka long kyntang palat ïa nga haduh katta katta. Namar nga mih pli na ka bynta jong no? Na bynta jong u Mai Heophyngstone Lyngdoh, uba dei u nongïalam jong phi da ki 40, 50 tylli ki snem. U nongïalam ba la ai ka jingshakri kaba hok bad kaba suba na ka bynta u paidbah jong ka Nongstoiñ bad ka Ri Khasi Jaiñtia hi baroh kawei. Nga sngew ba ngan ym kot bor, ngan ym lah ban kot kat ka rynïeng ka rynïot ka jong u Mai, nga ju ong. U la long khraw palat une u nongïalam u jong ngi. Ki kjat jong nga ki rit palat, nga ju ong ba ngan phong ïa ki juti jong u Mai. Namar u la ïaid jngai palat, tang ïa ki khohsiew ngan ym kot. Hynrei paidbah ba ïeit, nga phla sha ïa khmat jong phi. Nga don ïa ka jingangnud kaba naduh ka mynsiem ba ngan bud ïa ka dien jat jong une u riewkhraw jong ka jaitbynriew. Ka jingkut jingmut kaba skhem, lada u paidbah u ai lad lei lei ïa nga ba ngan long kum ka MDC, phi la kham pynkup bor shuh shuh ba ngan trei na ka bynta ka jaitbynriew. Wat ngam pat long MDC, ngam pat long MLA. Ha ki 10 snem duna kiba nga la trei na ka bynta ka party bad na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, nga la ïeng skhem triang. Nga kynmaw sah ïa ka 28 tarik jong September 2015, haba ngi la wanrah ïa ka met ka jong i Ma Ieit nangtei na poh Shillong, mar synrung na Sohpian, haba ngi shong ha katu ka kali ban bud ïa ka ambulance, haba nga peit sha ka liang ka diang bad ka mon, nga ïohi kine ki longkmie kiba ïeng ha khnap surok, kiba jaw ki ummat bad ki shu da ïa ka dur lajong, haba ki ïohi ba wanrah ïa ka met ka jong Ma Ieit ban wan rung shane sha madan tih jyrsieh. Haba ngi poi hangtei ha madan katba dang sei ïa ka synduk ka jong Ma Ieit, nga kynmaw biang biang ïa arngut ki hep kiba rit kiba mareh hangta. Bad uta uwei u la kylli, ngam tip ïoh lehse phi lah ban don hangne ruh, ïoh phi la kham samla mynta. Uta uwei u la kylli ïa uta u khynnah, mano une, da ka ktien jong ngi shane, da ka ktien Maram. Bad uta uwei u la jubab, u dei une kein uta u nongïada, u nongïaleh ïa ngi. Ba ka la dung ïa ka mynsiem ka jong nga ba nga ïohsngew kita ki kyntien. Katba ngi dang shong hangto ha khmat ban ïohi ïa u paidbah uba bun uba wan ban peit khatduh, burom ïa ka met ka jong Ma Ieit bad ki ummat kiba jaw. Ka pynpyrkhat ïa nga ha katu ka por ba haduh kane pleng ka Nongstoiñ constituency ka ïeit bad ka burom ïa une u riewkhraw. Na ka liang jong ka ïing ha katu ka sngi hangtei ha madan tih jyrsieh, dei ma nga ba la hap ban ïeng ban kren bad ban ai ïa ka jingrwai. Nga kynmaw biang biang ïa ki kyntien ba nga kren ha katu ka sngi. Nga ong, ko ki Nongstoiñ constituency, wat nym sngew khunswet. Bad ngam tip balei nga la kren ïa kitu ki kyntien. Ba la pynlong ïa nga ka dei ba nga ïohi ïa ki ummat ba ki jaw, kito ki kup shiliang ki sem shiliang, ki longkmie ki longkpa, kito ki khun samla kiba ïeit thep mynsiem ïa u Ma Ieit. Ka jingïeit ka jong phi u Ma Ieit Hoping kam dei na kano kano ka daw, hynrei namar u dei u nongïalam uba la leh hok bad ïaineh. Ki bun kiba ïeng na kane kajuh ka rynsan, kiba la ju don bad ka party na kiwei ki seng saiñ pyrthei, ki kynnoh ki kynthoh bad ki kren ki kyntien kiba laiphew jait. Hynrei ko Nongstoiñ constituency, kynmaw biang biang ïa kane. Kaei kaba u Ma Ieit Hopingstone Lyngdoh u la leh da ki 40, 50 tylli ki snem, u ïeng ha kine ki jaka khlem da pynphai nia tang shi kyntien ruh sha kito kiba beiñ, kiba kynnoh, kiba kdew kti ïa u. Hynrei u kren tang ïa la ki jong ki nongrim. Ko ki riew rangbah kiba la ju don kti bad ka party HSPDP, mynta ba phi la don sha kiwei ki party, nga phla shai ïa phi ba nga don ïa ka jingangnud kumba une u longkñi u jong nga u la ïaid ïa ka lynti ban shakri ïa ka jaitbynriew.